ka Supercare Hospital Shillong, kalayo ya ka jing ithu kum ka Nursing Excellence Certification namar ka jing buat rinti ya ki kendon ka National Accreditation Board for Hospitals and Healthcare Providers, haka jing ai jishakri ka babyang tam haka kam nursing bat ka deiru ka ba nyngkong haka than chatei la mingi. Ka NABH ka de ka kinhun ka bakhmi ya ka jing trei bat jing shakri babha ki hospital ha India, bat ka deiru ka benta jong ka Quality Council of India, ka kinhun hakari ka bakentiu bat penne ya ka jing le bha, haki babun kiliang hakaleng kari. Ka NABH Accreditation Program ka bo ki kendon na ka benta kilat sumar pang ha India, kenthop ya ka jing shakri kinas ban pinti kena baki ai ya ka jing sumar bapakatam bat badan jing shngan. Nakalyang uba Damien Marwen uba day Chief Operating Officer jong ka Supercare Hospital, lingba uni ukurwo ula ongru ba kini ki kendon ki day ki bala pensyong nongrim haki rukom sumar babhatam balale hakelang keperthai bat la penwan dur bat nang penbha ya ka jing shngan ki nongpang bat ka jing sumar babha ha ki hospital. Ki kendon ka NABH menta ki de ki kendon bahalor na ka benta ki hospital ha India. Lada ka hospital ka yo jing ithu na ka NABH la shimba ka de ka jaka sumar babha bat ka yo jing ithu na ka leng ka perthai. Ula ongru ba ki kendon jing le bha ha ka kamnas balabu da ka NABH kilong ki jing batairu halor kumno ban pensyong dor ya ka jing shakri kinas ha ki jaka sumar. Ka jing ai certificate ka bakhmi linti ling ba ki hinyau teli ki benta bakongsan ka khmi bha kumno la ai jing sumar da kinas ha ka rukom besngan bapaka bat baburam. Kaya rap ru ban penyat ban betin linti bat kentiu ya ka kamnas bat ka batairu ya kinas administrator bat ki supervisor kumno ban kershan bat ai ka jing sumar kat kum ka jing dan kam bawan hakmat Hadien balakmi binya bha ban buat ya ki saupu prateli ki kendon ba kenthop ya ki arspa khandriu teli ki jing thmu. Ya ka Supercare Hospital la ai ya ka Nursing Excellence Certification haka khatlai trik jilio arhajar arphulai ka bantrei kam hadu khat trik jilio arhajar arphusan. Ka Supercare Hospital kala poisha ki maumer bakrau namar ba ka de ka jaka sumar ban nyngkong batang maka hakatan syatei la mingi bayo ya ka NABH Certification for Nursing Excellence. Habakran syapang ki kam bakrau balale da ki babun ki jingjob badang shen ki pin I ba kala kiu ba hapo ka jingalam Managing Director Dr. RS Thank you balapan pau ya ka jing ngong sarong ha kini ki jingjob da ka baong kani ka jingjob kalong ka jing tinju ya kinas ba kinang trei bha ka jing tibet ba kidan ka balam sha ka bha kamyat ki ba sha sumar kaya lamingi sha kalinti bakwa le bha shu ha ka than chatei lamingi Shu na kalyang Chief Operating Office ulaong. Kani ka jingyo certificate ka batiningi kumno banang trei bha. Ban pen bha shu ya ka jing trei kam. Bat ban la ban shimrai. La pen la ya kani da ka jaya trei lang ka kenhun kinas. Hapo ka jayalam nursing superintendent ikong Mary Lingdo. Kadba ka Supercare Hospital karakhi ya uni umaumer. Ngikut jingmut scam bat kani kalong umau jam syaki aka ki bakham khrao.